Amanda ka dei kawei na ki san ngut ki typist thymmai kiba la ïa poi nyngkong eh. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba ka Thanda ka la rung ha Secretariat. Haba la dap 10 shiteng, baroh san ngut ki typist ki la dei ban thoh ïa ka joining report. Baroh san ngut ki shem jingeh ban thoh joining report. Ale hangne hep, la khot kawei ka nongtrei ïa ka Thanda haba ka la ïohi ïa ka jinglyngngoh jong ki. Ka Thanda ka leit sha ka miej jong ka. Sngewlehraiñ pynban phi kong, tang ban thoh ïa ka joining report ruh ngim ïa nang. Te dang shu sdang rung kam, yn nang kumno, baroh hi ki nongtrei thymmai ki hap ban phai ïarap. Ka sei na ka draw ïa ka kot ïa kaba la thoh lypa. Shim shu bud na kane, sa ai lem ïa kito ki paralok te mo. To khublei shibun mo kong. Ym lei lei, la phai ktien kata ka briew. Ka Thanda ka shim bad pule ïa kata ka joining report kaba la pynthoh, nangta ka sa bud ïa ki kyntien bad sign artat. Haba ka la dep bud ka ai sa ïa kiwei de. Ha kata ka sngi bad ha ka sngi kaba bud kita ki typist thymmai kim pat ïoh jaka trei. Ki la ïaleit sha office bad tang katto katne por ki ïa mih noh. Ha ka 18 tarik ki la ïa poi trei ha la ki jaka jaka. Bad ka Thanda ka la ïoh ha ka police department. U Phyrnai u dei u samla uba la ïoh degree ha ka arts. Na ka NEHU u la trei LD assistant ha Meghalaya Secretariat la 2 snem. Ka shnong tynrai jong ka kmie jong u ka dei na Sohra. Ka ïing jong ki ka la don ha Kyntoit Nongsawlia.